Kohimen kopera baid hau trai Jesu Christ. Ki jimpule bara artili mendagasngi ki kot ki ver ingi vei pai vei banang huziar bha ya ke jingim jongi but ban penjanai ya ke jingim kristan jongi. But ladang is ngap na ka kitab Deuteronomy yusngo Moses ubata ya baru ki pai di Israel ba kideben shimkia ya ka hukum jongo bele bad ha ka ba shimkia ya ka hukum jongo bele kin sanang banyo ya ka jinglong bakarao jinglong kuit ngila banong ka jingkarao ha ka baneng bad kalong ka jingkui jongki bange. But hagaju ka dur jisuru oang ngam shimla wan ban pendam ya ka hukum ngenre ngala wan ban penjanai ya ka ba kinongya tulupa kila ong ayu kinongya tulupa ki kedau ya ka jingwan jongu jisu kinongya tulupa ki kran shapanga jingwan jongu nompenim umeseya but ki baro kinongya tulupa nadu Moses hadu Yanis Baptist kila kadau kila keren kila penkra ya ki brio banang pediang ya Jesu haka jingim janghi bad kila ya tulupa ba ensa wan way pat uba kam karao ban pen karao yangi tai ka jing karao jangi iway pa iway kalong haba ngi kerlalong kumu Jesu haka jingim kabamud ngidon kam ban yaid palat ya ka ain ngidon kam ban yaid palat ya ka hukum kabau Jesu ula keren shapang kibiye kie baro jongka jutambarin hangne ka hukum ka shong ha ka donud ka jingikai jongu ble ka ain ka rule ka babaro ka ba Moses u kadau hangi kade ban stang mi nadu ka donud hando ngin sanang yomad ya ka jingchanai jingim jongi minta ladangi peit ya ka jingim kristan jongi ngilong ki ba baat ya ka hukum ngilong ki ba baat ya ka ain lese ngilong ki ba baat ya ka canon law ya ka balabatai hangdo henre palat ya ka taka ka lain ka tin ne ka jingdo jongki ain ngimjule eye ujisu kren ngalawan ban penjana ya ka kata ka mod kane ka jingpule mindakas ngi ka kot ka ver ingi vay pa yevay na ka jinglong malumala kristan sha ka jinglong kristan ka bajanai buon na pedeng jongi malumala kristan mano kibalait mas kibalait ya ke jingya seng kiba reke ya ka ain jonga balang palat ya ka nengim jule eye henry jisu wong ka jinglong kristan bajanai kalong kabami nadu ka donut ka hukum deban toha ka donut jangi ka hukum yu so jong ka hukum baro badeben mi na ka donut jangi bon ki kristan larangi peit ngilong malumala kristan bangis ngau khun yalade bani malumala but ni perkat ngila pendap janai ya ke baro khabangi ni bud ya ka hukum jongo bale henre balengi don ka hukum jongo bale ngim ju perkat ka hukum jongo bale kalong ka jingyarap yangi banlong ki bajanai na kata kada jisuang ngam shimla wan ban pindu henre ngala wan penjanai kumno habau Jesu ula kongu ya ka hukum habau ula ya ka hukum bad habau ula rai ban penjana ya ka hukum kalamina ka donu jongu ya ka jingid ka kendup ya ka partay baro kawe ka jingid ka bapiam ya ka partay baro kawe ka jingid ka ba pinkuid ya ka partay baro kawe ka jingid ka ba pensle yang ida ka jingisene bad hangda ngin sastang ban ong hoit ngila kongu ya ka hukum ngila im ya ka hukum ban im ha ka hukum kabamut ngide ban ino ya ka jinglong malumala sha ka jinglong bajanai bad bakuit hangda ngin sastang ban pinmi rikuit nagari ka sihils ladangi long ki batang kongu ya ka hukum kanom mi rikuit namar ya ka jinglong rikuit kalong kaba palat ya ka hukum kaba mangi im jinglong rikuit kalong kaba ngistang ban wad binia ya ka donur jungu Jesu kae kaba Jesu lamud haba ula hikai
Kaya kabau Jisu la mod haba ula kaya kabau Jisu la mod haba ula shashitom, kaya kabau Jisu la mod haba ula seng ya ke Eucharist bakuit, kaya kabau Jisu la mod haba ula jid ya ke apostol bad pingskem ya ki ya ka balang halo jonki. But hangdang in sastang ban sautu ngidon kam ban le bun kie ke barro kaban pinyajan yang isyaw Jisu. Kabam mod om desus tang malumala. Malumala Kristan kilong kibalait mas. Kibalait ngiu try. Kiba peit kano kadur kabalang kakikay. Kabalang kalabu iya ka jingikay kanamba ngin stang ban im hapojong ka ha kaba im hapojong ka ngin stang ban wat binia saka part nga don kamban le banlong kumu Kris. Banlong kumu Kris kalong ka jinglong rikoy. Lada mangabad mapi ngimpat long kumu Kris ngilong tang ki Kristan malumala. Kristan blem. Kristan bas ngauhun yalade. Buon ki Kristan ki pinhun yalade da kaba pingsan ya kaba kile. Ki buon ki Kristan ki pingsan yalade da kaba ong hongala pindap yakane. Henry nakata ka jingsno ba pindap yakane ngide ban stang ban puson kaya kaba ngade ban leben idia Jisu. Omde tang ki ba pindap Henry ki ba le bad ki ba bad ki ba trang shushu banang janai shushu. Hangda ngin salong ki ba kraw kumba Jisu ong ya ki ba new yakene ki ba kongu yakene kilong ki ba kam kraw ban ya baro ki brio ba shupindap yakarukam. Tongin long ki ba kam kraw habaneng ki kam kraw kilong ki rikoid. Tongin pan nakabinta ka nega bor ha ka nega Eucharist bakuit bangin shem in lap ya ka jingiru Jisu ka donu de Jisu man ka kerlep mag Jisu ba yit kerku kardo yangi bangin na penjanai shushu ya ka jingim na ka jinglom malumala na ka jinglom blem yarap yangi banlong ki ba ir shirhem yame but nakabinta jome rangkat bat me ngin job rangkat bat me ngin long ki ba seiso en yaro ya utrai Jesus Christ.